Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta i Athanael Lamare, ba don hapdeng ka ba pynkhreh ki exam. Duwai na ka bynta Kyunsi Pathaw bad Arban Star Kharpran, ban lait na ki jingeh ki jingjynjar da ka bor Trai. Duwai na ka bynta Bah Albert Rymbai bad Pio Kongshei, ba kin ïoh ïa ka bor jong U Trai halor jong ki ban lait na ki jingeh. Duwai na ka bynta Miracle Kharbutdon. Duwai na ka bynta Trisida Kharbutdon, ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Rimjim Nongtdu, ba in lait na ki jingeh ki jingjynjar. Duwai na ka bynta Rudolph Moon Wankhar, Kong Tiu Maris Mawthoh, Robert Malcolm Mawthoh, Richard Morgan Mawthoh, Roland Miles Mawthoh bad Roger Murray Mawthoh, ba kin ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut mynsiem. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Manti Mawthoh. Duwai na ka bynta Basil Kongsit, ban ïoh ban laitluid na ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Fialin Sopo, ba ki khun Balarisha Sopo, ban ïoh jingkoit jingkhiah. 336. Sha duwan Trai ngin kiew ryngkat haduh. Sha duwan Trai ngin kiew ryngkat haduh. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat haduh. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, ba dei ka sngi kha jong ka Maria Theisotti. Bad ngin nang ai khublei sngi kha basuk ïa ka Maria Theisotti lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Katba ngi dang burom, katba ngi ai khublei sngi kha basuk ïa ka Maria Theisotti, U Khun jong ka un kmen halor jong ngi. To ngin nang duwai naduh ka dohnud da kaba ïeit ïa ka Maria, ka Kmie jong U Blei, Kmie jong U Jisu, ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba ngin burom ïa ka namar ka la pdiang ïa ka saiñdur U Trai. Ha kane ka Ïukharist to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingthmu. Lashai ka sngi ka dei ka sngi Bible Convention, ngin nang aiti ïa baroh ki briew kiban sa wan shim bynta, kiba pang, kiba shitom, kiba sngew jynjar, kiba sngew khuslai, kiba sngewthut ha ka jingim mynsiem jong ki baroh, lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti mynta ka sngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pynmap na ka bynta ki lait ki lait jong ngi, kham kyrpang ïa ki pop baroh kiba ngi leh pyrshah ïa ka Balang bakhuid bad ka Kmie jong ka Balang, ka Maria Theisotti. Lehse ngi la kheiñ sting ïa ka, ngim shym la burom ïa ka kumba ngi dei ban burom. Ïa ki por baroh ngi la kren pyrshah ïa kata ka jingïeit burom jong ka Maria Theisotti. Lehse ngi kheiñ sting ïa ka jingduwai jong ngi Rosary. To ngin nang pan map kumjuh ruh ïa baroh ki pop ka la mih ha ka jingim jong ngi, namar ba ngim shym la pdiang ïa ka Maria Theisotti ha ka jingim jong ngi. Ïa ki pop kiba ngi la leh da ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, da ka jingsngew jong ngi, da ka jingkren khana jong ngi, da ka jingleh sting jong ngi. To ngin sangeh ban pan map. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi, ba ngin dup lah ban kham ïeit ïa me bad kham burom ïa ka Maria ka kmie jong me. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh. da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon ba ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa don bor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin buh ïa baroh ki jingthmu jong ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ha kane ka sngi burom jong ka sngi kha jong ka. Ngin nang duwai naduh ka dohnud ba kan ïalam ïa ngi sha u Khun jong ka, ba kan ïasaid na ka bynta jong ngi ban pynbiang ïa baroh ki jingdonkam jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. To ai bynta lem ïa ka jingai jong ka jingkyrkhu bneng ha ki shakri jong me, ngi kyrpad ko Trai. Khnang ba ka sngi burom jong ka jingkha ïa ka Theisotti bakhuid kan wanlang ïa ka jingsuk kaba kham khraw ha kito ïa kiba ka jingkha ïa u Khun jong ka ka la long ka jingsdang jong ka jingpynim. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Mika nongthoh. Lynnong 5, dkhot 2 haduh 5. U Trai u ong kumne, Ma pha ko Bethlehem Ephrata, ma pha kaba rit ban don hapdeng ki jait Judah, na pha un mih na ka bynta jong nga uta uban long u nongsynshar halor ka Israel, uba ka thymmei jong u ka dei na mynbarim, kaba naduh mynhyndai kulung. Kumta un ïehnoh ïa ki haduh kata ka por haba kata kaba suk kha kiba dang sah na ki para jong u kin sa wan phai sha ki khun Israel. Te un sa ïeng bad un sa synshar ïa la ki paid ha ka bor jong U Trai, ha ka jingkhraw ka kyrteng U Trai U Blei jong u. Bad kin sa im da ka jingshngaiñ, naba mynta un sa long uba khraw ha baroh shi talup ka pyrthei, bad une un sa long ka jingsuk. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm kaba 13, nombar 685. 685. Ngan kmen bad ngan shad kmen U Trai, U Trai U Blei jong nga, ba u la pynkup ïa nga da jan jingim. A Trai, men klet ïa nga ban junom, buhrieh la khmat na nga, tad lano mynsiem jong nga kan diaw khuslai. Slem slem katno ka jingsngewsih kan ban dohnud jong nga, dang shai bad dang synñiaw, ap thap nongshun. Ngan kmen bad ngan shad kmen U Trai, U Trai U Blei jong nga, ba u la pynkup ïa nga da jan byrngin. To peit ïa nga, jubab ïa nga, A Trai U Blei jong nga, to pynkhih ki khmat jong nga, ïoh nga thiah ïam. Ïoh u nongshun jong nga un ong, nga la jop ïa u, kyrkoh bad khie ma u, lada nga ur. Ngan kmen bad ngan shad kmen U Trai, U Trai U Blei jong nga, ba u la pynkup ïa nga da jan jingim. Haleluia, haleluia, haleluia. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ka jingkah ïa U Jisu Khrist ka long kumne. Ka kmie jong u, ka Maria, ka la ïateh ktien bad u Joseph. Hynrei shuwa ba kin ïa poi, la shem ba ka la pun na U Mynsiem Bakhuid. Bad u Joseph, u tnga jong ka, ba u long uba hok, bad um kwah tad rong ïa ka, u la mut ban pyllait noh ïa ka jar jar. Hynrei katba u dang pyrkhat shaphang kane, ha khmih, u angel U Trai u la paw ha u ha ka jingphohsniew, u ong, Ko Joseph, ko khun u Dabid, wat sheptieng ban shim ïa ka Maria ka tyngeh jong phi. Naba ïa ita iba la seng ha ka i long na U Mynsiem Bakhuid. Kynka u khun bad pynkot kyrteng ïa u, U Jisu, namar un pynim ïa la ki paid na ki pop jong ki. Kane baroh ka la jia ba yn pyndep ïa kaba U Trai u la lah kren da u nongïathuhlypa. Ha khmih, ka theisotti kan sa pun khun, bad kan sa kha ïa u khun, bad yn kot kyrteng ïa u Immanuel, kaba mut U Blei u don bad ngi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi rakhe ïa ka sngi kha jong ka Maria Theisotti. Ngi khot ïeit ïa ka Mama Mary, ka kmie Maria, ka kmie jong U Blei. Bad ngi burom ïa ka haduh katta katta. Ngi ïeit ïa ka haduh katta katta. Bad ngi shaniah ïa ka jingïasaid lem jong ka man ka khyllipmat. Bad mynta ka sngi, katba ngi rakhe ïa kane ka sngi burom, bun ki jaka ki briew ki shim khia ïa ka sngi kha jong ka Maria Theisotti, ki tur sha ïing mane, ki shim bynta ïa ka Mass Bakhuid, bad ki pan ïa ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti halor jong ki, halor ki ïing ka sem jong ki. Namar ka Balang ka kheiñ kordor ïa ka Maria Theisotti haduh katta katta ha ka jingim jong ngi ki Khristan. Bad ka bneng ruh ka kheiñ kordor ïa ka haduh katta katta. Bad ngi la rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Namar U Blei u ïeit haduh katta katta ïa ka. Lada U Blei u ïeit ïa ka Maria Theisotti, bad U Blei u kheiñ kordor ïa ka haduh katta katta, ngi ki khun jong U Blei, ngi ruh ngi hap ban nang kheiñ kordor ïa ka Maria Theisotti haduh katta katta ha ka jingim jong ngi. Bad dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ka Balang ka rakhe bun ki sngi burom jong ka Maria Theisotti. Bad ha ka Balang ngim ju rakhe bun ki sngi kha. Lait noh, lai tylli ki sngi kha kumba ngi tip. Sngi kha jong U Jisu, sngi kha jong ka Maria Theisotti, bad sngi kha jong u Ïoannis Baptist. Bad ka jingkha jong kine lai ngut ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta baroh ki jaitbynriew. Namar baroh lai ngut kiba long shisha ba kdew ïa ngi sha kata ka jingïeit U Blei, ba la hikai ïa ngi ïa ka jingïeit U Blei. Bad ka Maria Theisotti ka la kha ïa ka jingïeit ha kane ka pyrthei. Haba U Blei u la phah ïa la u Khun ba marwei, u la wad ïa ka kmie kaban pdiang ïa ka saiñdur U Blei, ban pynwandur ïa u Khun ha ka dur jong ngi ki briew. Dei na kata ka daw ka Maria ka ïaleh ïa kane ka bynta da ka jingkhuid mynsiem, ha ka jingkhuid met, bad ngi khot ïa ka ka Maria kaba pun khlem pop tynrai. Bad ngi ïohsngew kumno ka bneng ka la peit ïa ka, kumno ka bneng ka la burom ïa ka. Namar ka jingmynjur jong ka ka la wanrah ïa ka jingkyrkhu ïa ka pyrthei. Haba ka la ong, hooid, nga kloi ban long ka kmie jong u Nongpynim, ka la wanrah ïa ka jingkyrkhu ïa ka pyrthei, bad ka la weng noh ïa ka jingdum na ka pyrthei, bad ka Maria Theisotti ka ïai bteng ban ïarap ïa ngi ban weng noh ïa ka jingdum na ka pyrthei, lyngba ka jingïasaid jong ka, lyngba ka jingkyrpad jong ka ïa u Khun la jong. Haba ka Maria ka kmie jong U Blei, ka kmie jong U Jisu, ka kyrpad ïa ha khmat jong u, un ym kyrnga khlieh. Kumba ka la leh ha ka jingpoi kha poi met ka Kana. Haba ka la kyrpad, kim don waiñ shuh, U Jisu u la kohnguh. U Jisu u la kohnguh ïa ka Maria. Mynta lada ha ka jingim jong ngi ngi duna ei ei, ngi phai sha ka Maria Theisotti, ka kmie jong U Blei, ban ong, ngi don ka jingduna, ngi don kane ka jingjynjar ïarap ïa ngi. Ka thikna kan ïarap ïa ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, bun ki briew kim sngewthuh balei ma ngi ki Katholik ngi kham burom ïa ka Maria Theisotti. Lehse ki ong ki Katholik ki mane ïa ka Maria Theisotti. Hynrei ngi hap ban sngewthuh kaei ka jingïapher jong ka jingïeit burom bad ka jingmane ïa U Blei. Hato ngi mane ïa ki riewkhuid, hato ngi mane ïa ka Maria Theisotti? Bad ngi baroh ngi tip ngi mane ïa U Blei, ngi mane ïa U Jisu. Na kata ka daw ha ka balang ngi don lai tylli ki kyntien kaba shong jingmut ba ban hikai ïa ngi kaei kaba ngi leh ha ka balang, kaei kaba ngi leh ha ka jingmane U Blei ha ka jingim jong ngi, haba ngi puson ïa kine lai tylli ki kyntien kaba ngi ong latria ne ha ka Latin, ne latreia ha ka Greek, bad kumjuh ruh dulia bad hyperdulia. Kane ka long lai tylli ki kyntien kaba shong jingmut, kaba hikai, kaba batai ïa ngi kaei ka jingmut jong ka jingmane U Blei, kaei ka jingmane, kaei ka jingleh burom ïa ki riewkhuid. Haba ngi ong latreia ne latria, kaba mut kane ka kynthup ïa ka Trinity bakhuid, ïa ka jingmane bad ka jingïeit kaba ngi ai ïa ka Trinity bakhuid. Haba ngi ong latria, ka kynthup ruh ïa kaba kynthup kaba kylla bad ka jingkñia jong U Blei. Haba ngi ong latria, ka wan dur ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ngi kñia ha khmat U Blei. Bad U Blei u la kñia na ka bynta jong ngi. Bad ka jingkñia U Blei ka pynïadei ïa ngi bad U Blei. U Jisu u pynïadei ïa ngi bad U Blei lyngba ka jingkñia. Bad U Blei u la mon ïa ka jingkñia. Bad mynta haba ngi mane ïa U Trai, ngi shim bynta ha ka jingkñia jong U Khrist. Bad ha man la ki jingmane ïa U Trai ka don jingmut ka jingkñia. Ngi kñia. Bad ngi sngewthuh ha man la ki niam ka don kane ka jingmut jingkñia. Lada ngi peit ïa ka jingim jong ngi shuwa ban long Khristan ruh, kaei kaba pynïadei ïa ngi bad U Blei ka long ka jingkñia. Haba ngi don jingeh, haba ngi don jingshitom, haba ngi don jingpang, haba ngi don jingjynjar, ngi la kñia. Bad kata ka jingkñia ka pynïadei ïa ngi bad U Blei. Bad ngi la sngewhun ha ka jingim jong ngi, bad ngi la sngew laitluid namar ngi ngeit ba U Blei u wan ïarap ïa ngi. Dei na kata ka daw, man la ki burom, man la ki jingmane jong ngi ka dei ban poi sha U Blei laiwei, bad kaba pynïadei ïa ngi bad ka jingkñia, bad ngi khot latria ne latria. Bad nangta ngi don ar tylli ki kyntien kaba ngi pynlong ban batai kaei ka jingïadei jong ngi bad ka balang, bad ki riewkhuid, bad ka Maria Theisotti. Ban kdew ïa kane ka jingïadei ngi pyndonkam ha ka balang ar tylli kyntien, ka long dulia bad hyperdulia, ne hyperdulia. Bad kaei ka jingmut dulia? Dulia kaba mut ngi kheiñ ïa kiba long ki paralok jong U Blei, ïa kiba long kiba jan bad U Blei. Bad mano ba long paralok jong U Blei? Lyngba ka jingkñia kaba U Blei u la tyrwa, ngi kylla long paralok jong ka jingkñia. Hynrei ngi kiba burom ïa kane ka, da kane ka kyntien dulia, kam kynthup ïa ka jingkñia, namar ki riewkhuid, ki riewkhuid baroh ki kynthup ha kane ka rukom, namar ki long paralok jong U Blei, bad ki burom ïa U Blei, ki ïeit ïa U Blei, bad ïa ki ngi burom, namar ba ki khlem kñia ki kylla long paralok, namar kawei ka jingkñia jong U Jisu Khrist ka pynïadei ïa ngi baroh ban long paralok. Ka snam jong U Jisu Khrist ka tan ïa ngi sha ka Trinity bakhuid, bad ngi burom ïa ki, namar balei? Ki la ïeit ïa U Blei, ki la ïeit ïa U Jisu, ki la kohnguh ïa U Jisu, bad ki kylla long paralok. Dei na kata ka daw ruh ngi duwai lyngba ki jingïasaid lem jong ki riewkhuid bunsien. Namar ngi sngewthuh ki long paralok jong U Jisu, namar ki la ïeit ïa ka jingkñia jong U Jisu, khlem ka jingkñia U Jisu u la pynïam ïa ki, bad ma ngi ruh ngi burom ïa ki, bad ngi duwai lyngba ki riewkhuid, khnang ba ngin ïoh ïa kaba ki la ïohmad lyngba kata ka jingïeit bad ka jingïajan jong ki. Nangta ngi kren shaphang hyperdulia, kaba mut ka long kam kynjang khyndiat na ka dulia, bad ngi ai ïa kane ka hyperdulia sha ka Maria Theisotti. Ngi kam burom ïa ka Maria Theisotti ban ïa ki rikuid, namar ka Maria Theisotti ka long kaba ai jingmut, ai mynsiem, ka la ïeng ryngkat bad ki apostol, ka la ïeng ryngkat bad ki martyr, ka la ïeng ryngkat bad baroh ki rikuid, ban ïakynduh, ban ïamad ïa ka bor jong ka jingkñia jong U Khrist. Dei na kata ka daw ka Maria Theisotti ka ïoh ïa ka kyrdan kham heh ban ïa ki rikuid, bad ngi khot ïa ka jingleh burom jong ngi ka long hyperdulia. Bad kane ka jingai burom kam dei ka jingmane. Bad ngi hap ban pynïapher ïa ka jingmane na ka jingleh burom ïa ki rikuid bad ka Maria Theisotti. Namar ngi mane tang ïa U Blei bad ngi burom ïa ki rikuid, ngi kam burom ïa ka Maria Theisotti, namar ka kyrdan jong ka kam kynjang ban ïa ki rikuid, namar ka la long ka kmie jong U Blei bad ka la ïatreilang bad ka jingpynim jong U Blei. Bad namar kane ka daw, ki rikuid ruh ki kam burom ïa ka Maria Theisotti, ki rikuid ruh ki kam phai sha ka Maria Theisotti ha ka jingtlot jong ngi. Namar ma nga bad ma phi ngi ïaleh shitom ban long ki rikuid. Baroh ma ngi ngi don ka jingthrang hapoh jong ngi ban long rikuid. Ban long ki rikuid ngi hap ban kylli ïa ka Maria Theisotti, kumno ka long ka jinglong jong u khun jong pa, ba kato ba u lah ban ïarap ïa nga. Bad ka Maria Theisotti ong, ïa ngin leit. Ïa ngin leit kyrpad ha khmat jong u. Ka Maria Theisotti ka pdiang ïa baroh ki khun kiba kwah ban im ïa ka jingkhuid. Na kata ka daw, ha man la ki jingpaw jong ka Maria Theisotti kylleng kylleng ka jaka, ka sur kaba sawa ka long kylla kaba mut. Kylla kaba mut, phai sha U Jisu bad pdiang ïa u, bad im ïa ka jingim kaba khuid. Na kata ka daw, ngi kam burom ïa ka Maria Theisotti, ngi kam ïeit ïa ka Maria Theisotti palat ïa ki rikuid, bad kam shym mut ngi kheiñ duna ïa ki rikuid. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka jingkha jong ka Maria Theisotti, to ngin pynthymmai ma ïa ka jingïadei jong ngi. Dei lehse don bun na pdeng jong ngi, ngi khlem burom ïa ka Maria Theisotti, bad khlem burom ïa ka kmie, ngi kwah ban poi sha u khun. Kata ka mut don ka jingdud ha ka jingim jong ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi kam burom ïa ka kmie la jong, kumno ka lah ban long haba ngim burom ïa ka kmie jong U Jisu? Kane ka long ka jingleh beiñ. Na kata ka daw ko hynmen ko para, lehse don na pdeng jong ngi, ngim pat sngewthuh bha kaei kaba ka Balang ka dawa na ngi, ka hikai ïa ngi. Bad ngi kren beiñ ne kren dom ne kren bitar pyrshah ïa kane ka jingleh burom sha ka Maria Theisotti. To ngin pyrshang ban kham sngewthuh ïa kane ha ka jingim jong ngi. Ngi pyrshang ban kham ïeit ïa ka Maria Theisotti. Ka jingïeit ïa ka Maria Theisotti kan ym pynlong ïa U Jisu ban dom ïa ngi. Ka jingleh burom ïa ka Maria Theisotti kan ym pynlong ïa U Jisu ban jngai na ngi. Pynban, katba ngi dang ïeit ïa ka Maria Theisotti, katba ngi dang burom ïa ka Maria Theisotti, U Jisu un sa kham jan bad ngi. Namar kat shaba ki briew ki burom bad ki ïeit ïa ka Maria Theisotti, hangta u Khun ruh un sa wan ban kyrkhu ïa ngi. To ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid ba ngin ïoh ïa kane ka jingïeit ïa ka Maria Theisotti, ba ngin ai noh ïa ka ïa ka burom hyperdulia barabor. Namar ka long kham kynjang bad ka shong ha ki kyrdan kham kynjang ban ïa ki rikuid, ban pynïoh ha ngi ïa ka jingai, ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi ïeit ïa me, ngi burom ïa me, bad ngi kwah ban aiti ruh ha me ïa ka jingangnud jong ngi ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti. Ngi kloi ban pdiang ïa ka kmie jong me. Ngi kloi ban ïeit ïa ka. Ngi kloi ban burom ïa ka. Ïarap ïa ngi ruh ko Jisu, katba ngi dang burom ïa ka kmie jong me, pynlong ïa ka ruh ka kmie jong ngi iwei pa iwei, kmie jong ka balang, kmie jong ka pyrthei baroh kawei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, La sa nang rpana ïa u, u la ïap, u la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap. Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don Kynrad, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Da kim kor u kpu ka waiñ, da ngim kor ei ei. Me, me lah ban pynkordor da la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Katba ngi rakhe da ka jingkmen ïa ka sngi kha jong ka Maria Theisotti ba la kyrkhu, ngi tyrwa ha me ïa ka jingai jong ngi ko Trai. Ngi da kyrpad rit ba ngin lah ban ïoh ïa ka bor na ka jinglong briew jong u Khun jong me, uba la mon ban shim ïa ka jinglong doh na ka Theisotti. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, bad ban ïaroh, ban kyrkhu, bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng jong me ha kane ka sngi kha jong ka Maria Theisotti, ka Theisotti junom. Kaba da ka jingkha surngiew jong U Mynsiem Bakhuid ka la pun ïa u Khun ba la kha marwei jong me, bad khlem da duh noh ïa ka burom jong ka jinglong sotti, ka la kha na ka bynta ka pyrthei ïa ka jingshai bymjukut, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki bor, ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu, ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad, ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïasoh bad ka jong ki katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana. sa na sha jrong tam. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana, wai Hosana, Hosana sha jrong tam. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin thrang naduh ka dohnud ba ngin dup dap da kajuh ka mynsiem ha ka jingim jong ngi ruh. Khamtam eh ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid ban ïeit ïa ka balang, ban ïeit ïa ka Maria Theisotti, bad ban pyndon burom ïa ka namar ka long ka kmie. Ai u Mynsiem Bakhuid u wanrah ha ngi ïa kata ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang. Lyngba kane ka jingïeit sbun jong ngi, ngin sa long ki khun jong U Blei, ki khun ba laitluid jong U Blei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. To pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, Pha ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ki jingdonkam jong ngi, na ka bynta ka Balang Bakhuid baroh kawei, na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, ba U Trai un leh ka kam bylla halor baroh kiba pang kiba shitom, ban pynkylla ïa ka jingim jong ki, ban pynthymmai ïa ka met ka phad jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka Balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingngeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia. Ka met bad ka snam jong u Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko met bakhuid, wan shong ne shyrkhei. Snam nongsiewspah, nang ai bor ai sor, um snam na krum, phar ïa nga to sa. Jingshlur jingkhlaiñ, me ha ngi me ai. A Trai Kynrad. A Blei ko Kpa, a Blei ko Khun, a Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me. Namar ka jingai bor ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka Eukharist bakhuid. Ko Jisu ba ïeit, me la pynkdang ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi lyngba ka jingai ïa ka met bad ka snam ban long communion bakhuid ïa ngi. Ngi thrang ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu. Bad khamtam eh ha kane ka sngi burom jong ka kmie bneng jong me, ha kane ka sngi kha jong ka, sngi kha jong ka Mama Mary, ngi aiti ha me ko Jisu ïa ka jingangnud jong ngi. Bad ko Jisu pdiang ïa ka jingangnud jong ngi baroh lyngba ka kmie bneng jong me, ïa kiba pang kiba shitom, ïa kiba sngewsih, ïa kiba sngew jynjar, ïa kiba sngew tlot, ïa kiba sngew pop, ïa kiba jngai na me, ïa kiba sngew duh jingkyrmen, ïa kiba don hapdeng ba bun jait ki jingjynjar. Jisu ba ïeit, pdiang ïa ngi baroh, pynkyntang ïa ngi baroh, pynkhuid ïa ngi baroh, ïa ki khun kiba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh, ngi aiti ha me ko Jisu lyngba ka kmie bneng jong ngi, pdiang ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pynshlei ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Pynkyntang ïa ngi, pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi. Pynkoit pynkhia ïa ngi na ki jingpang jingshitom ha kane ka sngi burom jong ka kmie bneng jong ngi. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Kumba me la bsa ïa ka balang jong me da ka jingmaïa ba kyntang ko Trai, ai ba kan rsa da ka jingkmen ha ka sngi kha jong ka Maria Theisotti ba la kyrkhu, kaba la long ka jingkyrmen bad ka step pyrngap jong ka jingpynim na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi bad kyrpad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingïasaid lem jong ka kmie bneng jong ngi. To U Blei uba lyngba U Khun jong ka Maria Theisotti bakhuid u la mon ha ka jingsbun jong u ban siewspah ïa ka jaitbynriew, un sngewbha ban pyndap ïa phi da ka jingkyrkhu jong u. Amen. To pyntip ha man ka por bad ka jaka ïa ka jingïada jong kata na kaba lyngba jong ka la shem ba phi long kiba bit ban pdiang ïa U Nongseng ka jingim. Amen. To ai ba ma phi kiba la ïalum lang da ka jingriewblei ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, pynrah bad phi ïa ka jingai jong ki jingkmen mynsiem bad ki bainong ba kynja bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, lashai ka sngi ka dei ka sngi Bible Convention bad ka jingduwai pynkoit bad ka Mass kan sa long 11:10. Sngewbha ban ap ban duwai ryngkat bad ngi bad kumjuh ruh kito kiba lah ban wan shane ban shim bynta, sngewbha ban ïai wan. U Blei un kyrkhu ïa phi. Kmie bakhuid U Blei, Syiem jong ka pyrthei, Theisotti. jong U Trai Jisu, kmie jong ngi khun kyrtong. Ora, ora pro nobis. Kmie to dem sha ngi, sim to da ïa ngi, to shai sngewbha ko Maria. Kmie jong u nongsiewspah, kmie jong ki khun blai ja. Ora, ora pro nobis. Ka burom ïa u Kpa, u Khun, u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom.